Ïewduh kan makan. Berdeng dum lalu. Kublai kekerteng jonga dari Baïa marpenyang. Ngalo jua kak Phlim na Mumbai. Ko kekerteng syur sesyurwa ke bami ha usnam arajar kan Briew. Ban komen syaban yo kan ikalat ban kak Phlim na ri jongi. Ko kekerteng ke Ïewduh bala direct di bak perdip kurba. Kadang ambang asal orang piru. Pelaj duit je lah dia. Agni ke Phlim nga akum ke Baïa kanong dejan bat ka perlok ka Baïa jan ha bat I main character bala akda bala Shem da I Albert Mauri. Ke Baïa kede ke Briew ba kebun ha jing ha jing emlajang kebun jing ha jing emlajang bat kebuburi la kita kemju pen I kemju pen pau ke ni Briew bat ka kloi ka we pat ka kloi ha ban sengap jing ban sengap ban ai jing mod ya we Briew ke wan ki Briew wan ki perlok ban ya thu ya ka ya jing Shem Jingjynjar jong ki kloi ha ban ya shong ban ya kran ki pat ka belong bori ha jing emlajang pat ban ring Phlim ha Ïewduh te kade ke Jingjynjar ha kawai dei baki buan ki Briew ki baya khai ki bawan khai ki wan ti wan yo te hata kal yang Phlim la ban singe ki Briew ban Phlim la re ban singe ki Briew ban tre kam jong ki te teng por fidang ring kawai ka scene kinwan yang kinwan ya keren to te hata kal yang I director bro ni ki batre ni Phlim Shem Jingjynjar sha hak experience nga te kalong kade ka experience ng sa jingkan mau ko kaliang de ba nga tre ko nga akum ka Briew ko badi jan to te klabun sien bagi Briew ki wan thiet shan nga bikirang mur bang de shan to te ta kaliang kalong sngo bang ha ken kalong sngo tenat hata kaliang Lesi baru ki Briew kitip. Kumno kayo kalong. Kitip sa pangkilat kilenti. Kidukan, kibasa, berkinongsong dukan. Hatu pisu perkat bakalong ka babet. Barenti. Kidon ni perlok betre ni Phlim ki yathu yang bakadan tawi Bynta ba don kam ha ti ki ong ki kli ken de mak tre ban akne am to ha de nanta kendu e director I ba pradip ti ai tak script tening kong tak script nga de ban akum ale ban akum nong di kwai ti ngam ju bam kwai ngam tep hirang nang hira kum non kho kwai ngala perkhat ngala lechieng kumbas tayo tam ngala practice kho kwai ken shong to la pha hi kai hi mei to te la practice kum ta la sngo shlur la poi ha por shoot pan la poi ye thu yang abang dei ben ak nok nong dia jan ke te sngo ha to por la sngo si hi kita ki sngi bala shong han to hi yeng kho kwai hi yeng la sngo khan hi ma to ma pan hata kaliang kalang kideki nganong kum ki memory semua ba iban fin kan mausa Nganget baki Briew kilong kumju hakaleng ka porthe. Kijing kemen, kijing Jingjynjar, bar kijing hakajing im. Kini kide kita ki ba pelong yakakana jong kajing im jong ki. Dia ka Bynta mengadan menga ngilai pendak no arsengi tang arsengi Kini kide ki Briew ki bangi kendo man kasgi kiduk khmat ki bangi yo I jan man kasgi Henry Helen der jom kini kidur khman kidon ki khana ba phalla mentang la sotu baka jingya day kawan hadian bagi daw jom kejeng perkat baro kilaku. Sngo komen sha mengadan Bynta ni Phlim
Bade hakajing sngo jong akari kuwi film kaban Briew kin sa jing kan ma pateng la pateng. Ti kawai kumo ong kade kawai de baka Shem Jingjynjar shaban fin ring film ha Ïewduh kan. Kumo le thua. Ti kawai blay kan de film baki Briew kin sa jing kan ma de kawai ba kade ka yo ngi bro ngi le yo ngi pe ini Briew ni pe ini ki Briew ba ki ba khai ha yo ngim chu da par khat ra. Shpang ka jing em jong ki phidien ka yo ka jing em jong ki shalandat ka yo tia ngilong yo I bet kami nong dia yo I bet kum nong dia kwai ni nong dia chor ngim chu par khat ki ngim chu I sho par kni film ka ai fi ka ta ka jing ki pen I fi ka jing em jong ki fi lan par khat ni kum ki Briew sha kum ki Briew fi ti hata kalyang asngo ka long kata ka ngi film ban kata sha fi kini ka film ka long ka Baïa do kata ta kidan kini khana bahari ba Phlim la amte hangno kala bandan ka khana jong phiru khani film sngo bhaban man pet khnang ni film ka Ïewduh ha biju cinema but ha Anjali galleria kublai Masalah kalau menang, maka Ïewduh kan matang. Bedeng dom la nang. Kadang abang asal orang piru. Pelaj duit je lah dia.